Karibhoy District People's Council kilalat yakendu ya UDC Karibhoy u Dr. Abhishek Saini man pensngawe kajing sukya halor karukom penyaj ya karukom thungkam jong ka post mechanic grade 1 kabadai hapo kajing pet jong ka district selection committee bat kalawat jing pensyai na kibor penyaj district halor kajing weng na ka kam thungkam ya kate ka post habakran sekilat pathai kubor baka seng kalayo kajing tip syapang baka sorkar jela kalawengno ya kate ka post Haswa ban penyat ya ka exam thungkam tangba balaipat ya ka exam ban thung ya ka tega kam kalayat bet chakman ka RBPC kala kadauru babun na kikatong thep kam kilapan kre labun banai na ka banta ban tho ya ka te ka examin ka ba kilapan lut ka por ka bor bat kumju ka pisa Henry bapli kim tipad bakalalong le no namar ka te ka pos bakilapan kre kam don shu Kabaka ni kalong ka basmusi bagi katong tap kam kisayo jing tip baladep weng ya katay ka pos tat enda ladep mi ka result kabala penlong ki bansa ha umdum bat jing lengo la ongru baka ni kalong ka bomhok nakalyang ka board penyaj banle kat bamon klem ka jing penbiang bat jing kit kli nakalyang ka board penyaj jong ka sorkar halor ka jing bomla jongki ban pentip syaki kertong Kibalapan kre da ka jingkermen ban pas bat banyo ya katay ka kam. Ka RBPC kalaong baka don kam bandon ka jing syai bajing tip ba halor karukom thungkam namar ka office jong chairman jong ka DSC kadai ban pen pensyai khnang ba upad ba undon ka jing syania halor ka jing thungkam thungjam. Gidon haka plau jong ka office jong deputy commissioner nakliang jongi ka Riboy People's Council mantagasngi hiwan bani kendu ye Deputy Commissioner batumai jongka district kajongi sa Abhishek Saini kajingwan kendu jongi ye mantagasngi kalong hadin bangi kum kaseng ni layo ya ka jing bujor naki para samla hi baitho ya ka exam DSC ki por ki baladam haka arpo arterik jong ubnai me nakaliang jongka office jong DSC ngila yo ketuka result kabaki pelat man ka arpo arterik jong meraime bat hadin jong gajing pelat jong ketuka result kadon kawi ka pos ka ba ja nang tu ka mechanic grade 1 ka bading ba ka agriculture department tingi kum gasengi hadin bangi yo ya ketuka jing pentip bat gajing ujor naki para samla jong ka district ngila apmil ti bani kendu ya deputy commissioner kini gisini ki peladep ndai mentakasi ngila yo penwani kendu yo markmat bat ngila buru da gajing tho ban pan ni ka jingshai na office ka jongun marodi chairman jonga committee ban pan ni ka jingshai ba namar ba hakitu ki por ki baladab na ka benta ka pos ladab ban khot ya ka exam bat ki samla ki lami shakhmat ban tho ek exam ka jongki kumbangila ban sungthu ki ba tho ek exam DSC barabor ki debi ki bawa na ka longying ka baduk ki bawa na longying ki ba kamduna te ka jingyo ikine ki kabu ban tho ek exam ka di sha ka kajing mentoi be kajing kerkhun dang ta jongki henry hadin bala tho eka exam kadon be kene kajing kermen be kajing community bangin yo ya u so jong kajing tristom ga jongki ya kabale sikila prepare throughout ban konkret nam ta kine ke exam henry habang itip ba kimyo eka exam kalong shisha ka eke basmusi te matagasngi nakalinga jongi kum kaseng ngilawan ban ya kendu yo deputy commissioner ban pan ni kajing syai ba kata ka withdrawal namar kumbang ngila ban smutu namar la withdraw ya kena ka pos ten dapat ka bangi ngila ban smutu kalong baka withdrawal kamlong official namar ngim simlayu iya kanu ka clarification ka notification ka jing pensyai na kaliang ka DSC ki member secretary ngim iya bakan don ka jing pensyai pa ba henry ki samla ki balada tho eka exam ki don be ya kena ka jing kermen ba lanu ginyo ya ka result te disi namar ba udang thumai ula ong yengi ba aipor nga shitayo hapu ashitayo woni penbet ba member secretary ban smutu kambha ka ka bajia namar bakane ka de kam ka badang long thumai bhai u henry pat nakaliak singi kum kaseng ni sudan tang ka we ka jingkarpat kalong ba hadin bala ada kondok eka exam ni sngo bakadi ka hok jong ki candidate banyo eka result ten nakaliak jong kaseng ni stress ba ya kan ka post debe ban penlait be eka result ni smutu le se ka jing bakla kala bandon hang ni hang tai henry ka bangi pat ni sngo ba ka bakhambet yangi ki bapet ya kan ka kam ni sngo ba kadi ka hok jong ki candidate ki bala tho ek exam bakidi banyo ek result
Tengi audisi ro mene markmat ngi keren ni kata hi so nomor bapila dep kono ka exam mantaka ditang ke por bapin syu ai tanya ka result. Te audisi lo ong bahwa ya kai ka bala banle nak liang jong u unsa pasang banle bon sedang ai ki jingtip ai kini ki kendiat sini ke benang wan.